Ya ki Metiap jong ki riu ngut ki bakentum, sau ngut ki riu niam bat ar ngut ki weipan. La pendap ya kapos martem, bat hadin kata la Shimti no di ki Haing na civil hospital nongpo. Kitei ki riu niam bat ki weipat ki bakentup yu wei ranger bat unongnya kali. Kilama de ka jingyap bakenden, haka jingja sya ben ka kali baki syong, haka wei ka trok kit do bilan, habala poi haki benta ka shnong sumer umbang, ribhoi destring, haka no pai sngi jong ka sngi ublay, ar penriu terik urempang, ar hajar ar paulai. Rengkat bat ki Haing jong kitei ki lanot la senran lang de ki wei pat ki reuniam, ki bakentup ki father baki sister, ka balang ka thaling. La ban penken mau hang ne, bakitei ki henriu ngut ki lanon, ki balamat ika jingyap ki kentum. You Reverend Father Matthew Das, ubadai parish priest jongka Barama parish, ka sister Mila Green Dantas, ka sister Pramila Turkey, ka sister Rosie Nongrum, ki badai ki sister jongka Fatima Convent, Myron Ranger, baru Sanjay Swargiari, ubadai nongnya jongka Bolero baki syong. La paru ya ka kerwa sngaulam nakaliang u Father Peters imle parish priest kanongpo parish ublapan pau jing sngaulam kabalong ka jing nong ya kabalang hi baro ka wei bat syabaro kiriungen hagate ka jingja bas ngausi bat klampoi perkhan. Nga para Peters imle parish priest Jong ka nongpo parish nga berpau ka jisangu yau blay trai kan ran nongbu benta nong sam benta wa lasuma suker mulari yangi menta hagane kasngi ar po nyau tarik ubna rempang jong snem ar hajar afulai ya ka ba kini ki hendrongot ki kalmla ban yu iya kane kasngi nama beraka jian no ka accident men kasngi ha ka por arbaji architect no paisngi ha ka jaka ha ka ba mi khot ka umbang sumer ribhoi district kat ba ki dang leit na ko hati sha shilong bakane ka accident kala jia kine ki nrimur ki long kumne I Father Matthew Das ibadai parish priest Jong ka ba Rama parish ha Bongai Kau diocese I sister Mila Green Das ibadai headmistress Jong ka St John Higher Secondary School ba Rama parish I sister Pramila Turkey ibadai na bahagan para parish I sister Rosia Nongrum ibadai nanong Tomai parish I Mr. Merong Ranger ibadai inong hikai jongkatai ka school I driver Sanjay ibadai na katai hi ka jaka kene ka jingjia kala jia kalong ka basngausi ha kane ka jela ka jungi ha kane ka idisis ka jungi pad ha kane ka dong ka than ya ka ba ki hendrengor ki mesin ki ba kodor ki ladu ha kane ka sngi ha ka ding ya kendu jong kane ka accident ya shimro ya kane ka kabu ban ai kublei ya u bishop Thomas Pupulopolil badai u bishop jong ka Bongai Kau diocese ya biji jong kate ka diocese ki ba tang chu sngiao ya kane ka jingjia ki lalong bakloi lan ban pha ya ki lendo man pej ban khmi ya ki ek jun kam jong ka te ka jing jia ya ban paru ka jing sngaulem ya ki karpang ha ka ne ka por ba ka ne khlaman ka long ring jia ka ba dum ngan ya ka diocese baroka way haba ya ki mansim jong kin rungon ki la khat no na ka ne ka por thai ya ban paru ka jing sngaulem ya ki ba hi nga sam jong ki te kin rungon ki bala Klan no na kane ka portai ki bahiyeng sem jong pada Matthew Das ki ye ka yeng ka sem jong ki tai ki sister baro laingot ka yeng ka sem jong une unong hikai ba une nong nya jong ka tai ka kali ka perparu ka jing sangu ya ki pada ki sister
ki ba long kloi lan ban ai ka ti ka diang ka mon ha ka jurun kam jong ka ne ki jing jia klem la khain ya ka jing ko dor jong ka por ka jong ki hakum ka ne ki asngi ki la pendot ya ka por bandot kat ba ngi ha ka ne ki jing jia ka ba sngo si thang ka pen paru ka jing sngo ya disi jong ka ri boy district ba ai ka ti ka mon ha ka ne ka jing jia ka ba sngo sur khai ha ka ne ka district ka jungi ya ki police department ka ba pen le ki e bro jurun kam na ka ban ta ban pen biang pen me ya ki e bro jong ki ne ki rungon na pen pau ro ka jing sngo ya doctor ki nurse ki ba long kloi lan ban le ki e bro ki jurun kam na ka ban ta ki ne ki rungon na pen pau ro ka jing sngo ya ki pai dong chung chnong jong kanong po area ka bal ai ka ti ka mon ha kum ka ne ka sngi kim khen ya ka por pad ya ka jing ko dor ka por ka jong pi re pila don na du mennen baro shimit bat menta baro shi sngi hadu lai baji ai pila don kat bat ngi hadu ba ki ne ki Metiap kilami na ka ne ka civil hospital nongpo bagale ai chala ki jong ki jaka ya ka ba ma ki kelawan kapan pau ka jing sengangu ya baharo kito badon kti kerpang kinong mikmat jong kini ki atli ki konsumensi na jirang bana nongpo ki balapun poi ya ki ambulan jong ki haka ne kapor bangila bapun kam ya ki hak bapun poi ya kini ki Metiap haki jika baper bar ki bajingai na ka ne ka accident jong ka jing jia jong ka ne ka accident say sin nga pau ka jing sangu ya pi we ki bala don kti ba ki to bala dubai na ka banta ki ne ki men sim bar khlad no to blai ka khu ko do ya pi we blai nang ri na somar yangi ha ka ne ka sla por thai ka ba blai wa ai yangi yak por ya ka ya to ga blai ai ka jing thai pam ni ko ya ki ne ki men sim ki ba la khon no men nen kasngi hu blai shi